jong play na ka shiti sa kinong room kabasan kalanong gadkot kabaningkong bat kabaar namar kata bala pengsan yang ngi ka jingay ngidon ka jingay sup baru play da utrai jongi u Jesus Christ da uru ngilayo e ka jing lamprang da kata ka jingay syapo kani ka jing ai e hakabangi ya yeng bat ngi snowkmen baka jing kermen ya ka burom u play Ngi pidang sungu bahaya pi ki para banget ki ba iit bat ki parlok ki para mensim ki ba kodor syakani ka jingis yeseng ka jing mani ba ka jing syakri ka jong yu play hagani ka sngi ka ba kraw bat ka ba kentang ka jong u ngilayat mentala ka tu ka ni sngi bat ki benai kumju ha ka bangim shim la yu shu e kalat bangin kiu shika ying ka ba kentang ka jong play bangin etei ka ni ka duan ban mani ban syakri u henry ngi ai ngu pa yu play Bada ka jinggalam lenti ka jong u kum ka balang nila yo e ka bakum gani ka lat bangin yo ban ya sam ye ka khubo na ka tin ka jong u shapi ki paraman sim ki bakodor nga khot snobhana ma kita bangin ya shim talang bat ngi ka ni ka por ha ka jing shakri lang ka jong yo blay tungi ne pendem lang ha ka jing duai ngi ai ngu ye me ko ken rat na ka benta ka ni ka por ka bakodor e ka bangi yo ban mani ban shakri ka kerteng ka jome Ngiai ngu ye me ko troai bawat ha pedeng jong ke jingle klet ke jongi ke babun sin ke jingai e ke jome ke dabyang ye ke jengem ke jongi yarap yang ya troai bangin sngo thu baka por kalong ke balingkot e bangin nang jingai na ka ba itu bat tip ye me shimti ye ke por ke basa jong ke jing shakri ke jing mani ke jongi ye me ha ka kerteng ke jome u jisu ngi duai amen Ngine sedang no egini ka jing shakri ka jong yu play de ka bangini so lang de ka jing ruai ka ba south pa prapusau south pa nyup nyu na ka berim hakari itenat ba usen sharo try ngan let boy anda jing tray lawai kumtu baro lightly ki khot lemat ka chorus but hadin baladep ka ni ka jing ruai ngan kerpat ye imes ibadap yang lingdo in singobha ban yalamengi ka ba pudin ka tien ka jong play but ha ka jing duai Hakari itenat ba usen shar utrai ngan let boy anda jing tray lawai da jing ai e pela bat nong pen im ngan long ngan don pan snyat ne em ba ngan pong Ngan don pan snyat ne em ngan don pan snyat ne em bala pen dai da klur ba pernai anda jing leit la wai ha ying shong ne ngan poi Don ne em kapan snyat ba pernai Kat ba jing im dang sa ngan shakri la utrai Ki men sim na jing jod ban pen pai Bat kaburam na hakasngi kabakraw Dakik din jem nutam un pen pau Ngan don pan snyat ne em Ngan don pan snyat ne em Bala pen dai dak lur ba pernai Anda jing leit la wai ha ying shong ne ngan poi Don ne em kapan snyat ba pernai Ajing men bom la ong anda ya ungan shem ban ai ti ki pai la ba kodor
Jing sukata kari kan nang bang nang janai bat kapan snyat burom ba pernai ngan don pan snyat ne em ngan don pan snyat ne em balapen dai daklur ba pernai anda jing leit la wai ha ying shong ne ngan poi don ne em kapan snyat ba pernai. Showing the ijing tuai yang tulis tu ne tian boleh bing la benciam ka kitab ki ba ki chronicle kelong ka banyo ka dukat kat saw dukat san but ki Isaya landong sopu lai ka dukat ka ba shipo tet tiang ki ong kumni ngada ki brio jonga ya ki balakot de ka kerteng jonga kin pendet ila de bat kin duai bat kin wa de ka khmat jonga bat kin phai no na kelenti bomman jongki kumta te ngan sngau na beneng pangan map ki pop jongki bat ngan pen khia ya kari jongki te ki khmat jonga kin pet ki skor jonga kin snap ha ka jing duai ka ban pen long ha ka ka jaka ma phi long ki sakhi jonga ong trai ber ushakri jonga ya balanga la jet ma phin tep bat ma phin ngai hanga bat na so thu bangalong uta haswa jonga om shem na thawble lemni hadien jonga ru on om long nga manga hi ngalong utrai bat na lo jonga om dan unong pen im ngala pen bana bat ngala pen im bat ngala pen iru bat om pat don ublei nong wei hapdeng jong phi namar kata pilong ki sakhi jonga ong utrai bat nga long ublei shisha na du bam pat long kasak kasni ru ngala long uta ti om don ubala pen pelat na kakti jonga ngan trei te wei ban khang ya ka dei lang jong wei sai sian part try kani step a try ko kun ki jong mi try wan rom rom ka tian ko ki jong mi try ni long kum ni kum ni long deli ba ka jing ye ki jing sin e ki jong mi ka jing don ka lam ka jong mi try bila ai boring ye try bin jeng kum ni try ni lan ki ki jing sin jong ni te wala ka ni ka klam ka ban ka ni try ki jing em ki jong ni try ni la try bin le chne sta ni la ban nom ran buram ka tian ko ki jong mi ni ga ye ro kan tang ka jong mi ro try nên bim sham ino yang ye try me yai don ka lam ki po ki sni ki jong ni try dom ma try kam tam ki po ki jong ni bing la chpon so si ka mon ko ki jong mi im bet wan ka ki jong mi try hinde mi so try ki jing yam ki jing ki jong ni try listen ai ma mi dum sle ma mi dum sim ko ki sim ki don ki jong ni bing la wan ka ki jong mi try an id sham mi try ki jing em ki jong ni try mi long try ble ba dam ki jing ye ki jing sne ye try to ri to ke to da try ki jing ka sam ko jing ye ki jing em ki jong ni try to abi ki angel ki ta wer ki jing ka sam ki sim ki don ki jong ni kam tam ka balang ka jong ni try rang re to ai ka nang roi ka nang san ka po ki sni ya ki nang wan try ka jing em try long mi nang sin sha nang ya lam jo ka jing em ki jong ni malai try na ki jing ten job jong se tan op thap man ki jing sni jo ka ni ko the try kam tam ki jing em ki jong ni try nang lam ni ti mi na ki po check it po try na du mata do la ka tar ten jong mi so pe so nam plan ki ni baro amen Doble un kerku ya kajing puli na kaktin ke jong u barun shash ko re kajing duai ke balalit ra de ke shakri shakmat jong u ngini poino shakawai pat ke benta jong kajing mani ba kajing shakri ke jong yu blai ha ke ni ke por ba ka ta kalong bangin yo snow bangin snap ro e ke kubor na kaktin ke jong blai ke ban sam ap ding jongi lengbai teman besan la nong se ni snow ban ai ngu yu blai na ke benta teman besan i balap pelai ke por ke jong i bani don benta lembat ngi kum ke balang bat nginget skembo blay un keren leng ba jong i yaki kubor ki ba udon na ka benta jonga ba jong ilang baro bara kini ka por shwa bang i teman besan in shim ya ka benta ban ai ya ka kubor hapring jong i ngini ya so lang de ka jingruai ka ba laispa andri pulai laispa andri pusau bat hadin baladap kani ka jingruai hashwa ba teman besan in shim ya ka benta ngan kerpat ru ha ka juk ka por ya i Miss Linda Case Imli in sngobha ban ai ya ka jingruai ka bakir pang ka jong i bat hadien jong kata ngin sayo sngo ya ka kubor na itemen besan ka jingruai ka balai spa ndru pulai try nong ab lang ro jonga ngan om kerdu
jaga plang pentia yang rut ulam ngaru men sim jonga upen pai pan yang uptin ulam hakilenti kahog banyai na pentala kanam balangayat hatem jingyam ngam ting yaka basniu ding du batshan du mikiram ngam don jingiu kamit badab jonga misyang hakmat nong shun jonga kakli me pen sleda pnyang kashlei kuri jonga Shilen terjing bhajing isnei kin but kin dayanga ngan shong duha ying jong ublei barok isni kirtan Hajing yat lenti ki kon Israel ban poi shari kanan hab den ki jing yale ki jing ben choi ki wan bun jing arta den bat jing pai den ki klet hukum utrai shaki play thala jong ka berthei na Henry try uong ngan don ringkat kajing jok un an tu ben klan ben shur ya ladi try uong ngan don lembat me wat klet ki hukum tu ban poi shakathon un ya lam yangi tu ben klan ben shur ya ladi try uong ngan don lembat me wat klet ki hukum tu ban poi
kong snow ban ai ka jing ngu yau blay ubap li ngi ke negalat bat wala penyo ru ya ke negapor ka bakodor bangin ya maning ini ro bat bansa skor ka ketin ka jong blay bat ha ka jugo por ngaso ban ai ko blay nakabenta jong pikum ka balang ibalai bit ban ai bentalem yang syakri berit jong blay banyo ban ya simenta ha ka bakum ka negapor na ka benta ban ya sam benta na ka ni ka ketin ka bakut ka jong blay te ka benta ka mga don ha ka negapor ban ya slok ban ya lam jingmut ha pedeng jongi kat kum ka ni ka ketin ka jong blay ka ba umensim jong blay wan ban pasiaw po jonga kam tame ang ba jong ini gisngi na ka ni ka kitab kisam kalenong ka bakandai puwe haki arteli ki dukot ka baningkong bat ka baar ngan pule ki kumbakilong tien ki ba ongkum ne uta ubosyong haga jakabari jong ubaklik tam unyo ayay ne apo ka jingka jong ubadon bor barok nganong siya pangutray ulong ka jakari jonga bat kakut jonga kita agilong ki benta ki mga don banyalam jingmut haka negapor ka kerteng la ne ka benta ka banga kwa bangin kamya puson banyele penlek jingmut haka ne ka benta ka long ublay ulong ka jakari namar katangila banong haka jingim jongi ubriu baro ngidon kam ya ka jaka banri ngidon kam banri na uslap na kaleer na kasngi ngidon kam ru banri nagi besniu nagi jingma nagi jing sitom nagi babunjat ki badon haga ni kapertay namar katangi ha bandon ka jaka kabarangila banri banlat na kita gi jing sniu kani kede ka way ni benta bat haga jing syam jonga kani kalanong kendai puai jong kani ka kitab sam kade ka way nagi benta ki bakodor nakabenta ka jing im jongi ubriu kam tam yang ki banget haga ni ka sam ka bakandai puai lengin pulena du khot ka beningkong hadu ka bakat riu ngin yo I ka dur ka jinglong blay ka pamayan ya ka jing baga jong blay ya ka jinglong sbun ka jong u ya ka jing sumar ka jong u bat ya ka jing yada ka jong u yang I ki banget kam tam nagi basniu namar kata ka ni ka de ka benta kabadon kam haga jing im jongi ki briu iway pa iway kam tam yangi ki banget ngilaban ong namar kata ka de ka way na kisam ki bakodor ki bala ban I men sim yangi ki por jong jing haka por jong jing kuslai ba ki jing ngosi haka por ka bangimat ya ka no ka jing kendu haga na ka jing im ladingin pai ban pule ka ni ka sam kan I men sim yangi kan ra ya ke jingmut ke jongi bangin yo I yau blay baudon na senda jongi ngin yo I ya kata ka kti ka badon bor ka jongu ngin yo I ya ka jingle sbun ka jongu namar kata hang ni unong ruai sam haba usyam haba umat haga jing ya lenti jong u kumu breu haga ne ka pertai ka badap dagi jing ka badap pang dagi jing kla ka badap pang dagi bor ki besniu haba udai ban ya kendo nrayo bau pai ka jing ba jong blay uyo I si xiao long ka jakari ka bapiang namar kata udai ubah lor udai ubah jrong tam naba om don way pat na lor jong u ong haka sitis ki Pilipi kalanong ka baar kadukot ka bakandai bat ka basipo ong nabakumta teu blay lo kan tiu ya u bat la ai ya u ya kata ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro bat bahaga kata ka kerteng Jisu ka khosiu baro kan yo dem krup ki jong ki bahagi beneng bat ki jong ki bahaka kendau bat ki jong ki bahapo ka kendau ken uta ude blay bakrau blay ubadon bor om don thalik jong briu bala ban ya tho lane ban batai ya kan ke jinglong jong blay
Ong haka kitab kikam ki apostol kal nong kebesan ke dekat ke balai huai. Ya uneu blai la kentiu yu syaka kti ke mon jong u ban long usim bat unong pen im. Ya ke ban ai ke jing kela ke bemut ha Israel bat ya ke jing map kipok. Mar kata ulong obakrau da sisya. Ulong utrai ulong kenrat ya ke beneng bat ya ke kendau. Baru namar kata hidon haki keti ke jong u. Bat haki lenghok keti ke jong u. Baru mangi ki beriuru hidon. Hakasam ke baar pusau. Kelenong ke dekat ke beningkong uong. Ke kendau ke long ke jong utrai bat ke jingdap jongka. Bat ke percaya baru. Ke syong hau. Hang ni hakani kesam ke bekendai pulai. Ngin yu i nak markata hang ne wong uta ubasyong hagaja kabari jong ubah kli tam un yo yai ne apo ka jingka jong ubadon bor barok utau de belai jong i utau de ubala thau yang i ubala penlong yang i ulong ma u unong penlaj ulong ma u unong yada ulong ma u unong sumar na kabasniu Kibas niu baro hang ne kani kebentala ngin pule kin omla banre don bor ha kadukot kabelai wong naba un pelat yame na ki syang khoya jong unong riam bat na ka klam ba pen sniu un pelat yame na ki syang khoya ki kita ki syang khoya ki de ki bor ki jong soitan ki uan ban riam ban pa ba mangi ki briu kham tam mangi ki banget ngin ngat hakita ki jing riam jong u bat ka jing riam ke jong u kalong ban penjot ban peniap ya kita ki bengai henrei ong gane ka tin jong u blai kita ki beri lani uta u beri ha uta u ba krabor u ba kli tam un laj na kita un mat e ke jing ba un mat e ke jing sebun un dap Tang de kejing kemen ha kejing im ka jong u une ude uta ubah klik tam ude uta ubah kraubor ubah namar kata bangi hap banri hapo jong u ha ke gospel ke jong u Yohanes kalnong ka beningkong kad khot ke balai ke tho ong tu da u la long ki ke baro bat klem u om som la long ka ru ka balalong klem u om long Une ude sisya namar kata kajaka yangi bangi deban ri Hendrai ka bakam ngausi kalong hagini ki sngi haba mangi wat mangi ki balanget ngiri penban haki wepat ki bor Kidon ke beri hakaspa ki beri hakanam kaburam ki beri ru haki briu ngiklet banri haune ubadon bor kasam kabasis par huai ong uta buat sumar yame unom samthia utrai long dong sumar jong me trai long ka jingka jong me haka kti ka mon jong me utrai usumar yame nakabas niu baro usumar yame nakabas niu baro Unsumari ka mensim jong mem day dang nigan ka do usumari ka mensim bangin light nagijing sngosi nagijing kuslai nagijing kutlat jong ka nagijing im nagijing du jing kermen kabang ha bangi im ha ka nagpertai ong shu ka dekot ka pra wong Try un sumar me ya ka jingmi sabar jong me bat ya ka jingwan sapo jong me nado menta hadu bom jukut utau de ubah klik tam ni don ne am hagane ka pertai ki blai ka bakum kita detang unehi ni don menta kham tam hagane ki sngi ke balapen septing yang ki balapen kenyu yang ka ne ka jing pangklam ka balawan banja Om tang haka ni kerinja ka jungi haka ni jela ka jungi haka percaya barok kalau pen ki win
Bon namar kata kidap ang de jing siap ting kidap ang de jing du jing kermen bat ki jing khuslai ki tem rau ki sansar ga jing im jong ki kabaman kasngi habang iyat ya kena kepercay ngiklet badon ublay ubalong kajaka banri akwa banginya pai kelengkot hakikat tu kat negimat kabaning kong ublay om tang ba ulong ka jagari ulong ru ka jingkermen ya kita kibangej katkum kane ka benta ublay udap ban ai ya ka jingkular ka jong u ba ka jingkular ka jong u kalong ka jingkular ka baskam kiai kiai baro ki jong kane ka pertai ki laban kela ka jing im jong hiu briu ka laban kela kiai kiai ki badon ha kane ka pertai ki laban kela henrei une ude bulai ubom laban kela ong ha ka siti si ke bru kal nong ka bakhalai ka dukhat ka bapra u jisu long uju menin menta lashai syadu ubom jikun bagi kular ka jong ukim laban kela Uneu day namar kata ubamangi ngi day ban wan ban ri apo jogu hapdeng jogu jing septing hapdeng jogu jing koslai pedeng jogu jing kulat jogu jing im tongin ri show ulong ka jing kermen jongi ukular yang i hang nei ka tin ka jongu hakadukot ka basawang ngantap ya medagi snera pogi tap nyang jongu men your ri yalade hapo ketap benyang ngila ben yo i ngidon gi jingri haying kam tam ki siar kami ba ke don ki kun tang suwan ki kling ki tengap kalau khot ik lagi jong ki kun bat kapen piar ya lagi jong tap benyang ba makikin rung hang ta bakin yo banri bat karu ka kedup namar kata ublay ulong ha kata kedur kwa yang iban kedup kwa yang iban ri, kwa yang iban sumar nang ibas niu, henrai babun nang ingipet. Ngem kwa ban ri, hapo kitab benyang jong blay. Langi pai lengkot kendiam, ban kum ke jing pen kemau guen kapor, ya ke jing em jong ujub, ulang ubriu, ubahok, ubajanai, ong ke ketin ke jong blay. Usaitan haba uyo i kata uong hablay nomar ba me kener kakti jong me ka long halor jong u nomar kata ken uyai ne ulong babha ulong bahok namar ba me kerkhu ubat udap ubiang ubit dei ka baja ga jing im jong ujo usaitan ulasim lo yaki kun ke jong u kan thei ba chenrang ki jing ri ki jing dop ki jong ujo barok la dulut barok ke jing don ke jing em ke jong u barok lalut basa menta desa tang ma u marwei bat la ka jong ke tengah ke jong u bat u soitan ulatap ya u dak to jau nadu teru yang kli ong ke bible hadu ki po jaju lada mangi mi to jau kamet jong itang uwei kan nongin sngau jinjar kan nongin sngau leng angin sngau pisa mudur mapi namar kata ya ujub barok siren yang la sop begitu jauh nadu teru yang kli adu pojat yo laban ong syong rumlong yang rumlong tiak rumlong kabakum kata ka jing im ka ujub ulamat nalor kata ong ka tengah ka ujub ko jop aduk ane biai ne hau ne ublay jong me balai ba mem tim no yo ubat yap no artat haduk kata ula de ban mat haka jing im jong u henrei ka bas ngau tenat kelong hau jup syom la do jing kermen syom la ngau kutlat syom la ngau kuslai ka jing im jong u usngau bagi tabaro kiba u kendo kiba u umat agane gijing im usngau bagi tagi de kiba u blay utep khambha gijing im jongu bade u blay ba pania ya gijing im ka jongu usngau tikna ba u blay don ka boru ban weng yaki namar ka tau ri hau blay don hasenda jong blay
badu bleu don hasenda jong u hagi por baro ong hagadu dekat ke banyo jong ane gelenong ke kendai puwe hasenda jong me si ajar kin kelon bat si po hajar haga kti kemon jong me Henry kan om wan hajan jong me utau de jaka bangi de mangi ru bangi de benri kadi jaka ka scam kadi jaka ka bom don menu bala ban ya le persya ya kene ke bor ngamar kata ka khot yangi bangi nom du jingkermen langi ya langi em magana ka pertai ringkat ba ke jing ringkat ba ke jing jinjar ke jing khuslai ke jing pang ke jing sitom ki jing tanju ke ba bonjat ke bangi dai ban mat kene ke jing em rengin dai ban tip badon nublei ubalong ke jakari na ka banta jongi ka banta ka ba ar ulong ubala ban syanya ngila ban bu ya kejing keli balai ngidai ban syanya namar udai uta ubala kular yang ya kejing kular ke baskam kejing kular ke biyaine kumba la tho agane ke tin ke jongu ong hagadu ke khot pra uang tang dalagi khamat men khami bat men yo I ka bainong jong ki boman tang ki khamat khmit ublei mangi ki briu hap ya le de ka jing ya le do yap ndrei ublei tang ki khamat un khami ulai yo I ya kata ka bainong jong ki na lor nang ta su su tu gu khat ka bakhandai wong na bau try na ba me atrai me long ka jakari jonga melapen long yau bah klik tam kajak asyong jonga utau dei ubah manga bat mangi ki bangai ngilak ban syanya haki kular ki jongu kini ki kular ki bamla ban kula lano ru kani ke benta ka ba kata aga jingim jonga kham tam habangai kendu habanga mat ikini ki jinga habang asyam halaga jong jingim bat kham tam magini ki sngi ka bangingi kendu kapenlong yang abang ayo ke bor ngas ngau ya mesim ngas ngau dap suk sulei tang da ka jing sok ka jong blei ka ba sensyar hakane ka jingim shu ka du khat ba spo kanom ja ka ba sniu ya me lom ne ka no ka jing yap tham ka no wan hajan ka ying jan jong me don blei kum ta ko ki prabangai namar kata sano tengin ri nau ne ngin ri aga percaya ka bamla ban yarap yangi ong ha ka du ka sam sis pa ka tra la ka bangai hau try ban ya ka basyanya hau briu la ka bangai hau try ban ya ka basyanya ha ki bakrau batri ki bamla ban yarap ngimla kum ki briu ngi nomla ka jing yarap kabamangi jibril ngila ban leles kelong ngala ban long ketang ibarit ibakendiat ngidei nomar kata ban bu ya la jong jing syania haune ublai ubadon bor haune ublai ubala ban diarap yang ngi ke por ke klimat baro kai kabanga ngamat ta jingim jonga mentah haune usnam arajar arpo hakalai tarik jong benai January ngawan nang tai napo mukla ngawan pai sing habang la jam ya kan ka jingking jong ka wa amken kala ja ka jingken du aksiden bat ngalong kum briu basu kendit ha kata kapor bat ha ka bekum kata kapor ngap nyar pli jingkang pet kali kamlong syuk ban ya bat ngala persyang ru ban phun cheying rei mla ban yo kata kapun kam trekam kita kipun ke jonga bro arteli ndai gas ho kat bangang don hata ga jing khuslai kumnongan pentip kumnongan ai jing tip siyeng kumnor kamnowan poi weipat briu ubangam pat itu menongam jukendu maria poi hang ta utaru udon tang berwehi ulayang laong yanga kadai ke kali jong pi ngong hoi pi klem men sao ngong em klem lei tang ka wei ngong emระดับพิดอนเอka ba pidon kam ban le istala
ngan lek pen ngan yarap mengaman lek pen bu tengah kali ngong hang no try ke hospital ong yang dai tangan ni grim hi lak nang tam don sene si jangai ong em ngam don kam kita perok ngong la pila ban yarap yang supen pun ya ki kon jo si ying bakin tip he kan ke jingja dong ai nga kita genombar tinggal ai de nombar pun sayo ya keren ta ngasuk kada gaman sim ngam klem sngo ye le kita tang si pang ki baying kelewan rengkat lembat ki prabanget kumbas sausan keli namar balat markum tala don bala ya shondur kita kali junga ki bala paru ki wasang yo i kita kali ke bomlong syu ki briu ki la perkat ba briu umlong syu namar la yo i kumta nalor bala ponro pun da ki wepat kata kalau penlong iki ketang da ke jing du ke jing rit mensim henrei nga aingo hakmat jong ublay kan ke ha kata ke por ngaken mau ya kan ke tin ke jong ublay ke don ha kan ke khot ke khat wei ke bong un hukum ya laki angel chapang jong me ban sumar ya me agilenti jong me baro ngong de ublay bu sumar nga kali jong ala jot ngala ban sina ngala ban tit de ka wei de ublay udang don kam yang ublay udang kwa yang bangan nang trade up ya ka kam ka jong u ka baula syanya sakri berit jong u namar kata scam habangan nang ma chu leng ba ki ne gi jing namar kata ong su ka sam sispa apusan hak de khot kong uang kita ki basyanya outrai ki long kum ulom seyon ubam la pen ki henrei uyai na bom cukut hatu kam demo yang abat yang i bangin syania hauta ubalong ke jakari ningin syania hagane ke percay ngin syania haki bor jong gane ke percay kani ke long ke jingkeli yang abat ya piki prabenget bangin ha banai la ka jong ka jing kejobab ka jongi simet kum ki banget habang im magini gisngi ka baker saudong ya ka jing im jongi tang dagi jing pensepting tang dagi jing suda tang dagi jing sngodu jing kermen bat ke jing kutlat don ublay ubah mangabat mangi ngila ban syanya ya kabenta ka balai ban itu yauta ubah krautam hagde khot ka bakat sau jong gane ka lanong wong namar ba melobu yala ka jing i hanga namar ka tangan pen im ya ngan ken tiu se jrong ya namar ba ulai tho ya ka kerteng jonga ladang ila itu ya ublay ba ulong unong yarap ba ulong unong yada ba ulong unong pelat baulong unong ker unong dayangi unong sang unong pendap ya gane ke jing em ka jongi om tanga gane ke jing em ka bakan dado rai ya ka jing em ka bakan jaman sem ka bangit sayo ban let badu ban songru ha ka ka yeng ya ka bau jisu ong ngan let no ban kre ka jakaya pi bah ka bangalong mga piru pila balong kata ka de ka jaka gabah mga bat mangi ngide ban poi bat mangi deru ban itu yauta ubadon bor ka jing itu bat ke jing tip ka don sibun ke jing per ladang ila itu ngindon ke jing sngojan ke jing sngoe mapi ki prabanget ki badon hang ne ka balang pi itu yang abang ade utumen basan pisanya yang haki ke baro lada pisu tip yang abang along tang tu men basan klem itu hinom la ban siania namar ka jing itu ka penjan yang i bangin ang kamya jan mar kata ka ni ka jing itu kawan raru yang i ya ka jinglong ka banang kam janai hakamat jongublay ujob pakai kitab ke jong u kal nong kebasan kedukot kebakat pra u ong kumne ide ki kentin ki ba mangahi simet ngasngutanat ba
ban mudur ban perkat ban pensyong dor ki wong naba upen mong ma u bat uspai ma u upen mensau ma u bat ki kti jong u ki pen khya upen mong ma u uspai ma u upen mensau ma u ki kti jong u ki pen khya Bun namar kata haga jing im jong ikum ki banget ngimi tho yau neu blei ngimi tho yau neu badon bor si bun ngiri namar kata haga percay daga mengi perkat bau neu lang blei ubom don ubom laban yarap yangi ubom laban pelat yangi namar bangi tip ya ki kampla ya ki kamba ki ba ulale nrei ngimi thu ulong habangi labut ya yo ya ke jing ja ka bala ja ya ke senran ke jong haga to ke jing ya ling jong ki hang to ka duriau galilea haba ki las dang ban ya kat bagi dang ya ke to ka ling u jisu ong hang to u yo thia lingai ya ka ta ka ling maki ki dang ya king ka ling kaler ka wan ban be ka thap ban pen ki palo ikatu ke duriau bat ki pesenran ki jong Jesu ki bi persyang ban ya king ikatu ke ling da ke jing ka ki ya persyang kat bagi persyang da ki boy da ki lap da ke jing start jong ki kam tam ki tu ki saungut ki senran ki jong Jesu u Petros u Andrew u Yohanes u Jacob Kidai kiba iman kesengi yang tu ke duriau kiba long kinong tong dok ha kitip ba kum no ban nya ai kaying ya kaling kitip lu kum no ban ya le persya ya ka jing be jonggal henrai kita baro kim trei kam shu bagada ka jing persyang jok i baro kalakut kam trei kam ei mentagi yo i badai tangga jing yap ka ba abeki bad day ha ka bakum kan ka por la ban ong le se ka de ka por ka bakut lat hagi jing yim jungki bakat hagi jing persyang jungki kim trei kamsu kisaken mau ba pleng trai don hang ne kaling uyo thea lengai haka jing perkat junga nga perkat se Jesu la uyo thiang tar utip ya kata kala bakat don uyo i ke jing jungki ki senran uyo i ke tu jing persyang jungki ndrei ule kumbom pasya kumbom sunyau kawei kalong namar kuat yaki lakin itu ne MU baulong ublay yo i kata bat den dah baki ki senran kilas ngau kulat kiong kho ken rat to pen im yang ingin sayap ong hantu bau Jesu laki ulas neng ya kal ulas neng ya ke duriau kilalong jai ngamut dur mari ong Jesu ko sange no kasange ko duriau long jai kalong jai kabel penlong ye di senran ki bo da ka we ke jengkeli para makiki ong we ne ubakal bat ke duriau ki kongo yo namar kata kadon kam yang bangin itu yau ta ubalong ka jakari kabaskan kadon kam yang bangin bo yala ka jong gejing kermen ka jongi hau tau ba krabor kadon kam yang bangin syania hau met bat mesim bangin lai nakijing barok ulong blei ba krabor ong nong roi balak ban sina yaki wimpang lakrau ka pop ka jonga ban penduk hot unang uta udah blay ubah manga bat mangi nginget nganget namar kata bagane ka kubor kan long ka jingyarap kan long ka jingkerku ya pi baro ki balaban yo snow ki balaban pet ki balaban ngap ban sa skor ya kan ka tin ka jong blay leng ba jong kan ka por kan long desi sia ka por ya piru ba pinang ban kemit banwat ya ka cakari ka baskam haka berthei ka bat senjor haka berthei ka badu jingkermen haka berthei ka badap tang dagi jing namar kata tongin ri aune tongin het show ukloi ban kner lagi tap benyang ban kedup yangi hapok ka jing i ka jong
ban kedup yang ia pok kejing bah bat kejing sebun kejung bat habang idon hang ta ngin sngow sngan ngin sngow hun ngin sngow ba ngin sngow dap ta gi ai gi bakau namar ba udon uta ubadon bor ong hagane gedu khot ka bakatsan un khot yang ngarungan pai ktin ya u haga jenjar ngalong lembat u ngan pelai ya u bat ngan pendon burom ya u khot kan riwong ngan pen hun ya u dalaga jeng slam karta bat ngan pen i ya u yawa ka jing pen im un ayengi ka jing hun un ayengi ka jing suk un ayengi ka jing kamen un pelat yengi ka jing tang ladangi kloi banri ha u ubalong ubadon bor baro kani ka khot kani ka kubor ka khot namar kata yanga ka khot yang iru iwei pa iwei bakum ki banget ngim dei banri hang no hong no pat hawei ki bomla ban yarap rei tongin pet ngindri ha une ubadon gebor balak ban yarap yangi balak ban pelat yangi naka jengge blei un kerku blei un yarap blei un aibor naka benca ke burom ke jongu amen tong ni adwai ni ai ngu ya mel blei pa jingi bahabeneng balepet sngow ya kani ka kubor ka tin jong me leng ba ka sentur ka batngit ka batolot jong au sekru berit jong me ngadwai ba men ker khu ya ka lalabet ya ka jing tolot re me men pen mi ka ka bor bagi ta baro ki beyo sngow ya ka ki ba ngap bat baca skor ya ka kan long jing ker khu kan long ka bor na ka benta jong ki ker khu trai ya la ka jong ka balang ka jong meng ne nadu ki nong elam bat ki ba sha elam wei pai wei khot jong ka ba menang penyo iki ya ka bor ka jong men sim khoi jong me bagi nang la ban ya sha krisit ram ya me leng ba ki sngi ki por baro sim ko pa ba i ya ki sngi ki por bat ka por ka badang sa baro ni it ni shanya hakikti ki jong me na bar ka tang jong me uji sungi duai amen Ngisngu banai ngu e yu blei na ka benta ki kubor ki bangila yo sngo mentan nei teman besan bat ka bapen kan mauru yangi shapang ka jing i ka jong blei bat ka jing don ringkat ka jong u habaro ki kep jong ka jing im ka jong a bat ka jong pi baro kum ki bangai ku blei shibune teman besan na ka benta ki kubor do blei unang pendon kam ye pi ha ki sngi ki por ka basa jong ka jing im ba pinang la ban ya shakri khambha bat kham janai de ya ka kerteng ke jong trai ngi ai khublei ru kumju ye miss Linda kes imli na ka bentai ki tu ki jingruai ke ba kerpang ke ba phi phila ai doblei unang kirkhu ye phiru kumju ba phinang yo ya ka bor bat banang pendon kam khambha ya ka sap ka boblei la ai na ka benta ban pendon burom yu leng ba ki sur jingruai hoi ngai khublei ru hakani ka por ya baro kinong ye shimmenta hakani ka jingye senglang ka jongi lengba jong ka sngi bat kerpang eru ye phi ki parlop ki parabengi ki be i ki bala ye shimmenta na ki jongki ki sem ngange kala long ka jing kerku na ka benta jong phi I wei pi wei bat nga kentu bat nga khot ye wer ye phi batung ni ya imsngi na ka benta ban shakri ka kerteng ka jong trai khamtam hakini ki sngi ki ba e hadu kata doble un kerku na ka benta kini ki baro ki bangila yo ban pendap ngine penwai no e ka jing shakri ka jong yo blei hakini ka por da ka bangine so alang de ka jingruai ka ba south pa saupu ar lam jing shai hun hapdeng jinglingo bun alam yanga kumtu baro likely good khot ka jingruai ka ba south pa saupu ar but hadien jong ka jingruai sashi sien pat ngan kerpat iteman besan in ayangi ka jingkerku bat penwai Lam jing shai hun hap deng jing lengo bun alam yanga kamit kadum
ngaru ngaklem jing hun ya lam ya nga rime ya nga ban isha jing ai ba ngam don jing kwa shi jam ka byang ya nga ngam juduai ya mi baju isne ya lam ya nga jing it pertei ba jong mi kim ya de alam ya nga la nga la ting bat nga la jus ngau meng ya nga atrai to klet kitai kisnem bor ba jong mi ya nga kan pen yai ne alam ya nga ya leng ba klau ba kari kenja alam ya nga jing dum kasayo don ruki jing ma kutrai teng shine ma mi yanga ini apa nuai kenaga jeseng ha kenaga por kajingai kepada biang kepada utrai unong penim jungi Jesus Christ kajingi ba kajung blai kupa kamana du bom jukut lamba kajing so kejaslok kajing pesat bor kajing lam kajung ubin sim bakoi tu kini ke balong lah we blai unda long ringkat unda syong sa syong dap kerhai bala kajung ga balang kajung meang ne lam rup kita baro ki ba mane ki ba dam ya me ki riu kui ki ba don hakaleng ke negari ba kapretai kabana du menta bat syadu ki ba bom jukut ru amen.